Hak jing le kai FIFA World Cup Under 20 ka Uruguay Persia ke England. Haba pai shakani ke jing le kai ka England ka lala ban pedlim ya ka Uruguay da lai la ar. Leng bang ni jing job ka England ka don hak li du jong ka mit ya ken point. Kat ba ka Uruguay ka don hak Kyrdan ka ba ar. Hak jing le kai Premier League ka Manchester United ka la Kiew Biang ka Kyrdan ka balai hadin ba lala ban pedlim ya ka Chelsea da sau la ka way. Haba pai shakani ke jing le kai ka Manchester United ka la yo ban pen ki jar ningkong tangah ka minit ka ban riu leng bau ke Semiro. Bad hashwa ban kut ka kela step ka Manchester United ka la yo Biang ban Thep ya ka gol ka ba ar leng bau Marshall kata ha ka minit ka ba sau peusan plus san. Bad ha ka kela mit ka Manchester United ka la yo ban Thep ya ka gol ka ba lai leng ba ka penalti bala kenjat da Fernandes kata ha ka minit ka ba nyeu peu lai. Bad haga minit ke bah nyau peu pra u Rashford ula yo ban Thep ya ga gol ga basau jong ka Manchester United. Henry Shua ban kut ga jing le kai ka Chelsea ga la yo ban Thep ya ga shigol leng bau Felix. Kada haga minit ke bah pra peu kundai. Leng ba ga nam rem ka Chelsea ka don haga Kyrdan ka ba khadar menta ga samoy. Bad ka hiar hadu kundai Kyrdan na ga samoy baladep. Haga ba ga don haga Kyrdan ka balai. Haga jing le kai Meghalaya State League ka bahab ha Jowai zone hapadeng ka rembai yau pen Persia ya ka Rangdajied. Haba fai shakani ka jing le kai ka Rangdajied ka la yo obat pen khijar ningkong tang hagi khasan sekon lengba u Ores Starwell. Bat ka dei ka gol ka ba Kloi Tam bat yo Thep haga jing le kai Meghalaya State League. Kick off at Jowai ground in another match day of the Meghalaya State League. It's Rimbai taking on Rangdajied United as both of them try to put. And this is a big opportunity. And what a way to begin. Rangdajied United have shown good they are in attack. And before a Rimbai Adu bukut ka kela step ka Rangdajied ka tam dai way lanot. Bad haga kela min ka Rangdajied ka la yo Biang ban Thep ya gol ka ba leng bau ai Biang dame kata ha ka minit ka ba nyau peu way. Bad haga minit ka ba pra peu way ka Rangdajied ka la yo ban Thep ya gol ka balai leng bau W nongneng. Bad leng ba ka jing job ka Rangdajied ka la Kiew ka Kyrdan ba khli du jong ka mi ya ken point leng ba ka goal difference.